Shwa bangin lech shino. In kan mau ban pule shwa katin ka jomble. Ban in kan mau ban dua. Man pun snow happy. Ya ka katin ka jom uble ha kan ka step. Pelaban syam ni Jacob. Kalau nong ka baning kong ka dikot ka bakat ah. Kintin ki ba ong kum ni. Suk utau priu ubaya syak akajing tenju. Naba habala tenju ya u. Unyo pediang ya kata ka pangsingat jeng ya ka ba utrai ula kular hati di ba it ya u. Te jisu. Te kana katin ka jumplay ka hikayang. Wei ru ubaya syak hata ka jing syak tenju. Te ngin yo pediang ya kata ka pangsingat ka jing ka ba jisu ula kular ha kita ba uit yang te shisha ni dalong shisha kita ke baya syak akijing syak tenju o shisha bon kijing kijing syak tenju hangi ki priu kiwan ndrai bon sen nyum jula ban syak kita kijing syak tenju bat injuk kan mau yo blai ndrai abang syam kijing bat ni syam kijing syak tenju idai ban yai syak bat idai ban yai duai bat idai ban yai kerpat jisu bat baro bangin yo ban pediang ya kata kapang snap ya ka ba jisu la kular ya ki ba i ho chi sha sibun yo kijing tenju kijing syak tenju ki ba bun ja jangi ki prio mere bun seni ki prio ngim jula ban yai syak ngim jula ban syak kita kijing syak tenju bun sin ki prio ki syam jing ayeng asam kidona pedeng kijing pang kijing stong kidona pedeng kijing jenjar ki balai pojaj ki wan ban tenju hakayeng kasam kejongi hakayeng kasam kejongpi nrei ngum syam la syam pang yak ka ba blai ukwa yak ka ba jisu kwa yangi namar kata bun sin ni ong blai ngi jenjar kum ni blai ngi syam kum ni nrei bangin jupai hau jisu kris unong pen jongi bun ki priu hoat kila duai kila syarai mit la basngi nrei kim syam la yo kata ka jingkot nrei ngim dei ban paiden bat ngim dei ban kenran den no ngidei ban yai ne ban duai ban syarai yo trai jongi mar ki baro kalong kamon ke jong play kamon jong trai la un ayangi ke jing suk ne ke jing jeda nrei ngidei ban syarai bet nama ndangi layap ne ke slap berte abangi nge chau trai nge chau jisu ngenyo ke jing pen ka bom jukut bat bun sin ki priu ki syam hapor ba jenjar ki ken mau yo play ki duai bat ki syarai medla basni nreinda kila yo ke jingkot ki klet no yo play ki klet no ke jing aingu yo play ki paiden no kim syarai shu kim duai shu kim ken mau shu yo play nda kila yo ke jingkot ke jingnya te uble enda lo ai biang ke jing sneng yaki lo ai ke jing tenju biang yaki haki long yeng long som jongki te kin saong balai kajia kumni merikim ken mau ya la de ke ka bakila le ke bakila klet no yo blai kini kilong ki kentin ke ba blai jisu usha ikayangi nada pipule kaktin kajong ublai sibun ngi syam kijing hikai bat sibun ngi syam kijing snang bat ngidei ban bat ngidei ban bat ki kulari ki hukum kat kum kajing hikai jong kaktin kajong ublai te pios no yakini kentin ublai sibun